ko himen ko para pait hautrai Jisu Christ mindakas ngikin mau ia kari bayir jongi bard ka jinglai luit kaba kalayo pediang lemba ka jingdon jongi nong sinshar lajong bard ka ain ka role kabate ya ka jingim jongi hakari jongi bard ngiyosngo naka shiti ba jongu Paulus bakusha Timothy bakendu iangi bangi de ben duai nagabinta kinong sinshar jongi nagabinta kis jongi kenapa ngindup yo jinglai luid kadbang idang lap kano ke jinge lesena kari jongi ngimde ben knyum bin ban ngide ben paisha uble daka jingang nud kaba shirhem bang ban banra yaga jingsu ban banra yaga jingkumen ban banra yaga jinglai luid bad man pindap shoin yaga donud jongi nong sinshar jongi baro daka ne jinga jongo ble jingit ke jongo ble kane kalong jingkundu u Paulus bakui namar ladangim duwai ladangim kershan yaga ri jongi daka jing duwai ladangi patangi jingkinium suda kanum don jingkala te lada omdon jingkala hagari hakano kabinda kan sakata yaga jingim jongi te nakata ka daw ko himmen ko para ngideben ai duwai nagabinda ka ri jongi namar kadbanang light load yaga ri ngiru ngisnot light load lang bat ka ri hamalla ke binda kabayade bat ka jingmane ubale ka jing light load niam kabayade bat ka bamgadi kabayade bat ka jingim jongi hagari nagata ka daw ngideben eat yaga ri ngideben duwai nagabinda ka ri kenapa ngi ke ba trang yaga jing light load in se yopidiang yaga jing light load da ka bor jungo blai haga jingim jongi nanda habangi peit haga gospel minda gasgi kasur kabasawa kalong shapanga jing light load bad bandup long ke balai load ujisu ubu hakama jongi yaki pang kabangi de ben pindep haga jingim jongi niosngo ujisu ong lada pikwa balong ki synran jonga kaktin jongo ble kade bandon hapo jongi kaya kaba pelong yangi synran jongo Jisu kalong kaktin kaba Ukraine bad kaktin kapalai luit yangi banlong ki synran jongo Jisu Christ ngide banlong ke balai luit omdun mano balaban kot yalade yaki synran jongo Jisu klamda shashkor yawu klamda kohnguh yawu klamda eat yawu nagataga daw Jisu ong ki synran jongo Jisu ki kohnguh bat ki shashkor kaktin jongo paladangi puson shushu nilaban yo Jisu ong ka jingshisha ka kaktin ka krenshangi ya ka jingshisha bat ka jingshisha kan perlong yangi ke balai luid mano balaban yalam yangi sha ka jingshisha ya ka bangi pule ya ka bangi yosno mendangi habanang soto haba ujisu udon bani nengila banong habang ilas tang ban imbadu Jisu ngin stang ban light luid kalam ka jingim badu Jisu ngimla ban long ke balai luid tinaga taga daw ko himmen ko para kadbang idang pediang ya kaktin chung utray kadbang ipuson ya kaktin utray kadbang iid ya kaktin utray kadbang kohnguh ya kaktin utray ngidang rung hapo Jisu namaru Jisu long kaktin but ngidon kampan snobutu hangne Jisu kren shay kadar ngi haban long kiba koloy ban ngeit hakaktin utray ngide ban pediang ya kaktin utray ngide ban ngeit ya kaktin utray bad ngide ban im hakaktin utray kane ka longa jingkor jongo Jisu hakane ka jimpule kabangi pule menda namar habangi pediang ya kaktin utray habangi ngeit ya kaktin utray habangi im ya kaktin utray ngin salong ke balai luid namar balai kaktin kawana upa kaktin kaba seiso kalang Jisu Christ bad kaktin kaba yarap yang iban ngeit ulong uben siem bakoi kini kilong ke jingtre kabang ide ban soto ban pediang e kaktin kaba mud pediang ya upa ban ngeit ha kaktin kaba mud ban im badu Jisu kenambang indup long di ba seiso ban nangda ban im had
Ktien kabamut mano bayarap yang iban im ya Ktien ude umensiam bakuit. Ude umensiam bakuit yarap yang ban im ya Ktien utrai. Lada omdon umensiam bakuit hapo jongi ngimla ban im ya Ktien utrai. Im Ktien utrai kabamut im badu Jisu. Manu ba yalam yangi shaganege jingyade badu Jisu bade umensiam bakuit. Habangi rung haganege jingyade bad u Jisu ngin salonge balai luid. Nakatagadaw, habaw Jisu ula kran ya ka neka kendin, siya ki padisi, haga jingya kran bat ki kaya ka balajia, ki padisi kilas ngudom. Kila ong, ngilong ki bri balay luid, balay piwan kran hangi kum kane. Namar ki ong, ngilong ki bri balay luid, namar ngilong ki kunjong Abraham, ngimdon kano ka jinglong mraw hapo jongi. But Henry haba kila ong kumne, kilong ki balay luid, ngitip, haka por baki kren kumne ngilong ke balait luid mano basenshar ya ka Palestine mano basenshar ya ka Israel haka taka por bade Rome te daga jingshisha ki kim shimla kren ya ka bade ben kren namar kidandon ke jingang nut ka ba palat ha po jogi ben yo mar jinglai luid naga jing senshar jogi nong Rome Henry haba kila keren badu Jisu ki ong ngilong ki balai lui namar ngilong ki kunjong Abraham Henry kimpat long ki bas lai lui shisha wad haba ki yatainia badu Jisu nang tau Jisu la yai bateng ban ong hoit lesi pilong ki balai lui ha ka ri lesi Henry pimpat long lai lui ha ka men siam Joby hangi Jisu keren hangi ar jai ki jing lai lui Lesa don bon gi bru ki ong ilong ge balai luid. Ladang i pe sau dong don bon gi bru ki ong ngim don kam ubleishu ngim don kam mani ubleishu ngim don kam ban duai shu ha uble ngim don kam ban leit mashu ngim don kam ban leit sakramentshu ngim don kam ban leit plapop shu namar ngilo ngis ngaulai luid. Ngim don kam uble don bon gi bru ki bastang ban im hagane ka dor ki ong agnostic ki bam ngeit ha uble ki bam snow don kam uble ha ka jingim chunky bad hangne u Jisu pat ong wat baro ki ba ong im don kam uble ki don kam uble naga binda ka we ka kam kalong ka jinglai lui na ka pop lese ki bru barispa ki ong ngilong ki balai lui kat ka bang don kam nilaban tid kat shabangi trang ban leit nilaban leit ngidon kaspa ngidon ke jingstat ngidon nadong shadong lese kiong ngilong lai luid namarba nilaban le kadbamon hakene ke perte ladaki ko aban tide yeru kilaban tid namar ki biang kapisa kilaban le shanuru kilaban le namar ki biang kapisa kilaban le kano ka kam namar ki long ki bastad te ki ong namar ki kam ki bale namar ka jingkwa namar ka jing pendap ya ka jingkwa jongki ki ong ki long ki balai luid en reu Jisu ong ya kum kita ki briuru pimpat long ki balai luid namar wat haba pi bam pi di pi lekmen pi les ngoba pi leit kachaba pi kwa pi don hapo jombi kawe pat ka benda kaba pelong ye pi bakia kata kalong ka jinglong jonga pop Kibriu ki ba le pop lese don bon kibriu ki ba im haka pop ki les new ye ki veipat lese ki kelalong ki ba sarong badu Jisu peit ye ki badu ong lese pis ngau sarong na mar pidon nadong shadong Henry nakaliang jongga pop pimpat long ki balai luid pilam rau bon kibriu haka nega juk ka ba menda kilong ki im kung ki mrau Bad ki im haga jing sosi ngilaban yus ngo siya pangikana jong ke brio barispa balekomen baroshisngi henre pormit pat kim juyotia ban yotia don ki brio ki pashim dawai don bon ki brio ki ba ti dawai ban yotia wat ya ki rispa namar haga jing dia jong ki kisno kia mensiam ha lor ki baro ki bakile kabangi keren ya kataga benda ko himmen ko para don bun ge brio kimpat long ge balai luid ka jinglai luid kam shimut kaspa ka jinglai luid kam shimut ya ka jingnam ban le ki kam ki jam ka jinglai luid kam shimut ya ka jing nang jing start ka ba pidon ha ka pertai ka jinglai luid kam shimut pidon ki ying ban sa ka jinglai luid kam shimut pilaban late katba
kat ba pimon henry jinglai lut ba shisha Jisu keren kalong jinglai lut jang kamen siam ban light lut ha kamen siam ban light lut naga pop Jisu ong pide ban pediang ya Ktien pide ban pediang ya upa pide ban pediang ya Jisu bal ubat pinseiso ya Ktien pide ban pediang ya men siam ba koin ubat pengait yangi ban pediang bat pendia dai badu Jisu dai lamba men siam ba koin ngi imbadu Jisu ko himmen ko para kadai lempa ke jingim badu Jisu Kris ngilaban light lut naga pop haba katsa bau Jisu anrum hangda kadon ke jing light lut namar ka pop ka isi Ktien ya Jisu hakene ka yu Kris bakuit kae kaba ngide ban duai Jisu pelai lut pura yangi namar kalam ka jing light lut men siam kalam ka jing map yaki pop kam mendoi yangi ban im halor kaspa kalam ka jing light lut men siam ngimla ban kemen shisha kalam ka jing light lut ba shisha ha kemen siam halor ka pop ngimla ban poisha baning teina kata kadau ko himmen ko para Jisu persyang ban pensautu iyaki ju bat ki parisi yakane tang ki ba light lut kilongi konjo no balai kito ke bambat light lut kilam rau kli alade puson alade hadu katno ngilong ki mrau haka jingem jongi haba Jisu kot yangi balong ki konjo mo Jisu bait kardo yangi but one pelai lut yangi naga jinglom mrau jong ke pop ngilong ki mrau jong bon jet ki pop kinju duno naga jingim jongi hen rangiong ngilong ki pelai lut tang mame marwe melaban yarap yangi pa ya Ktien jome penseiso ya Ktien jome pangin pediang ya Ktien pangin im ya Ktien but nginang ngait ha Ktien balong shisha ka daw ten rai jang jing lai lui en ya ro ya utrai Jisu Kris Amen.